Agni ke por mentang kwa ban pulin aga ktien ga jong blai. Bagata ga dei na ka gospel kat kum u Matthews kene gel nong basau ke khot ka bakhat ar ter ka Bible ka ong kum ni. Habau Jisu ula yo snow balaset bendi yo Yones. Ula letno shag Galilea. Ti habau la ino ya ka Nazareth ula wan shong sa ha Kapernaum. Kabaharut keduriau haki pang ke Sabulon bat ka Naphtali. Bon pendap ya kata kabla ong da Isaya unang ya thulupa uda ong kari Sabulon bat kari Naphtali. Shapang keduriau hashiliang ke Jordan ke Galilea ki gentil. Ki briu ki bashong ha kabadum ki lui ke jingshai bakrau. Bat hakita ki bashong ha kari. Bat ha kaserngeu ke jingyap lami ke jingshai. Khat bakhat nyau ne ka ong nadu kata u Jisu la sedang banyalap bat ban ong to kala ke bomut na ba ka hima ki beneng kala jan. Abang puli ni ka ktin ka jong blai hang ni ngai i ba ka ba u Jisu le nadu ka por ka ba on khai u la de ya thulu pa ya ke baro ka ban saja la de ya thulu pa ke ban salong nadu shwaba on khai u but la fi pej na ka Bible fini i bakadan hado lai spa lai posin ke jinga thulu pa ki ba ublay ula da biya thulu pa leng ba ki shakri ki jong kita ki prophets na ginong thulu pa jong testament ka brim fitep lai spa lai posin kala da dan lupa ka jinga thulu pa shapang u Jisu shwa ba on khai u but na kwa ba dong fi kamdan da ka wei pat ka jing tho la ne kamdan pat da ka wei ka jing batai kaba David sebab kumba ka Bible ka batai. Marka Bible em kadika kot lene kadika ktien ke jong ublay kaba layatu lupa shwai ke baro kaba on saja. Bading tangi shania angani ka ktien ke jong ublay na mareka bangani ka ktien ke jong ublay ka ong. Ya ka bangani ka ktien ke jong ublay ka hikai. Ya ka ka bakala yatu lupa am ka jabet thik pathik kumba ladep yatu lupa hangni. Tading ta kamtam ha ka ba ya dei baru Jesus Christ. Cái bà cái chính thu lúc ba cái thu em cái gia bị thích bất thích khlam lách khăn điệt rồi shapang u Jesus Christ tadi ta ngitip bau Jesus Christ udai unang pedem joga berthai ya ka bala dep ya thu lúc ba dagino ya thu lúc ba ya ka bala persat do belai do men sim jong u ban batai ya kita kinong ya thu lúc ba shapang uta uban sawan tadi ta ki baro ki baginong ya thu lúc ba ki ladep ya thu em ka gia bị thích ha u Jesus Christ. Tadi kita kawin na gini kijinga tu lupa galong ba bau Jisu un sami na po na Nazareth ba un sawan syong hapo kata ka sinong Kapernaum. Ka Babel ka ong ni khot khat lai ka ong ti habaw la no ka Nazareth na marvin kan ma ni kawai ho yu Jisu la ka Bethlehem Judea ha Bethlehem Ephrata kat kum kijinga tu lupa no mika kan nong ka ba san hadin nang ta pini hang tu baladap ya thulu paru ba namar bo Herod uat yu Jisu ban penyap yu tading ta u haban phet yap ki kimi ki pa ki haban buri yu Jisu da ba ki let chapo Egypt ya gataro dap ya thulu pa ban na Egypt ki wan chapo Nazareth hadien bulayap to Herod ki wan phai beng chalagi jong isno ki wan chapo sha Nazareth ba anda la dei ka po ri ka ba un sedang iki jing shakri u Jisu mi na Nazareth ri ka de Nazareth ya ka ba ula pelut ya ka por ga jong ka jinglong khna ga jong ha ka ba Jisu ru ula ya don menta bu pa jong ban trei ha ka kam ka ba utrei kum mystery tring ta ha bangi pet ya ka tien ga jong blengi i ba ka wei po wei ga jing jam ka jabi thik kat kum balade ya thu lupa tring ta ngai ngu yu blei ba ka babel ka ong ni habaula ino ka Nazareth ula wan shapo Kapernaum harut keduriau haki pang Sabulan bat Naphtali kanir kadai ka balade ya thu lupa do prophet Isaiah badeng ta udawan bat kane kisnong kadai ka badum bat kumta kel i ka jing shai ka bakra bat haki tagi bashong haki ri ba ka sterni ka jing yap kila de ban yap halami ka jing shai kadai na po na Naphtali bat Sabulan lane na po na Kapernaum bakalami ka jing shai kamut ka jing sedang jo ka jing lap ni kata ka jing sedang jo ka jing shakri ka jong Jisu ka sedang nang ni tadeng ta ba u Jisu kat ka bakhat nyo ko ong nado kata u Jisu la sedang menyalap bat ula ong to kala ka bamut da bag hima ki beneng ka la jan u Jisu u yalap
ba u continue lene u yai beteng ya ka jing yalap ya ka ba u Yohanes ula sange no maru Yohanes ru yalap ya ka ju hi ong to phin kala ka bamut maru Jisu ru u yalap ya ka tai ong to phin kala ka bamut tading ta baru Jisu ong ba phin kala ka bamut namar hima ki beneng kalajan Fipet kalunong ka balay kini ka dekot ka ba nengkong ka ba ar ka ong hakita ki sngi ulawan u Yohanes nong penbaptis uda yalap aka riklau judia uda ong to kala ka bamut na ba ka hima ki beneng kalajan u Jisu buteng biang ia ka jing yalap ka jong Yohanes da ka ba u yalap nengkong ia ka jing kala ka bamut u Jisu bawan jene ka berthai uwan ban yalap ia ka jing kala ka bamut namar habo breu kala ka bamut ka babel ka ong ne ka hima ki beneng kala ajan bun sin ki breu stu ba klaro hima ki beneng kala ajan lani ki ba ong ba kata ka jingwan ka jong trai kala ajan lani ka jing kut jong perthai kala ajan kam dei kum ta habo Jisu ong to kala ka bamut naba ka hima ki beneng kala ajan ka bamut uta u breu u ba kala ka bamut u pediang ya ka hima ka jong blai ha ga jing im ka jong kahima ka jong blai ka dei ka ka babel ka kran shai ka ta ba kahima ka jong blai kam dei ka bam ka di ya ko nga play ni ka por sitish ki nong rom ka ni ka nong ka ba khat sao ka ni ka khot ka ba khat nyo namar kahima ka jong blai kam long ken ka ba bam bat ka ba di henrei ka hok bat ka jing sup bat ka jing kemen ha u men sim ba khot kai kahima ka jong blai pleng kam dei ka bam ka di henrei ka hok ka jing kemen ba ka jing sup ha u men sim ba khot kata kadai kahima ka jong play kane kadai ka jing shisha ka bamut hila da ubriu kala ka bamut hapo jong don ya ka ho namar habam pat kala ka bamut ubriu dang sa ha ka pop udang sa ha ka pop balada udang sa ha ka pop yo ya ka jing sup yo ya ka jing kemen ha umen sim uyo tang ka jingling uyo tang ka jing pisa uyo tang ka ta ka jing kuslai ka jing jenjar ka ba hapo jong kabadairu na umensim baman tading tau Jisu habos dang menyalap uyalap ya kata to phin kala ka bamut na ba kahima ka jong blai kalajan kahima ka jong blai tading tau Jisu habau hikai ka jing duai ruang to wan kahima ka jong me long ka man jong me ha khandau kum ba ka long ha beneng kahima ka jong blai ka wan na beneng ha khandau ya kita ken ki ba pediang ya Jisu ki ba pediang ki jing kala ka bamut shisha ki ba kala shisha kahima ka jong blai ka dawan hiar na beneng hau brio ba kata kahima ka jong blai ka de ka hok ka jong blai ka hok ka wan hau tau brio ba kata ka jing sup ka wan hau tau brio ba kata ka jing kemen ka wan hau tau brio kam dei ka bam ka di bon sin ki brio ki kuslai ka bam ka di ki sngo jenjar ki sngo kuslai Jisu ong ki kuslai ke even bam ke even di ne ka met jo fi ke ka fin kup hato ka met kam demo ka ba kham krau ban ye ka jain kup leni hato ka jing im kam long mo ka ba kham krau ban ye ka bam ka di shisha ka jing im ka kham koridor ba kata ka met ka kham koridor ban ye ka bam ka di ba de ka jain kup jain sem tading ta bu trai ha bu kran ye ka ni ong ba la da phi kla ka wa mut shisha pinyo priang ya ka hok ya jing sup jing kemen da preng jofi ka ni ka por nga sngo fi sung khuslai be te shu sngo lang be shu jau mat be shu kan mau be tang jing shu kan mau be tang problem shu kan mau be tang ki jing pang jing shitam jing ele ki baker saudong ki jing im be jong fi shu jau mat be shu yam la ka yam phim kwa ban yam shu jau ki jau ki umat tang tang ha vi kendo ber ki brio vi shong ban kran am tang shu kan mau am kala jau umat be tang tang fi kwa ban buri ki umat ki jong fi sngo le ran na marba tang ban shu kan mau am fi la shu sngo si bet ki umat ki la mi la ka mi hi fi kwa ban buri en re tang tang film la ban buri tang tang ki brio ki boleh jai fi ani ngas ngo pang khmat mentali ba ya pang khmat kum ni am la ban buri te henrei ngai kwa ban ong fi na ublay te film la ban buri uyo i ya kata ka jing pang ka mansim ke jong fi ki umat ki jong fi ui ya kata ke jing ki jing jenjar ki buana ke jing im ke jong fi henrei kwa ban ong fi ka ne ka wai lada film pat don hau trai am lada film pat kala ka bumut am ka wan sha kata ke jing jau umat am ka bada thang ka bada snusi ka bada pang si shahado kata ki umat thang raya kwa ban ong fi ka ne ka sngi lada fila kala ka bumut am fila yo pediang ya ka hok ke jong blai tading tau ka babel ka ong kum ne khat nyo ne khot arpuwe na do ka khot arpo tangan puli hang ne ka ong tiaba la klia u da kita ki farsi ondala no ka hima jong ublai kan wan ulai thu ba ula ong
kahima jong ublay kamwan da ka bakhmi thu lemne kinam ong hakmi hang ni lani hakmi hang tai na ba hakmi kahima jong ublay kalong hapo jong phi Jisu kran shai kata ong kahima jong ublay kamde kata ong hang tai na hang ni kamde kumta kahima ga jong blay kamde kata kabai I daga ni khamat bakan jado fila ban kata ka kahima ga jong blay kalawan hapi kai kata ka jingwan kahima ga jong blay kade kata ka bakan jamin sim kade ka hop ka jing sok baga jing kemen bakumno fi I kata ha ga jing im jong ta ubre fi ka hop hau ta ubre fi kata ka jing sok ya ta ka jing kemen how man sim ko fi how ta ubre Pading tabu Jisu wong ye kata ba kahima ka jong blay bunsin ki briu ki mut kahima kan wan bet da kata kahima ka jong blay ne da kata ka ri ne da kata ka jingsen shar ne da kata ka long sha kum kata ka badan kata ka geografi da ne badan ki map kamde geographical ma ko ong tin pareng ne kahima ka jong blay ka dai kata ka bawan ha briu Pading ta ka ne ka sngi ko abadong fila padiang shisha fi kala ka bomot Hoi, kijing kin don hi, ha kijing em ke jong fi, kijing ele kin don hi, Henry, haba fi don yau try, haba fi don yau Jisu, fi don ni ka hima ke jong blay po jong fi. Kijing em de shu pin yam nor fi tang re fi yam namar ba fi kemen. Fi yam namar ba fi don ni ka jing kermen, fi yam namar ba fi sungu I yau try, fi yam namar fi sungu yau try. Namar bola aya fi ya ka hok ke jong u. Men shua fi de ki bapop na ki bapop tam men rei na mar ba fila kala ka mut file diang ka hok ka jong blai ba fi op diang ya kata ka jing sup fi op diang ya kata ka jing kemen ka jong trai ha men sim ba khoi tade ta fi op diang yu men sim ba khoi ya ka jingem ka jong fi ka tagen ka de ka badan kam ya ka ba utrai kwa ban ai happy tade ta ka lenti ka de tang ka we kala ka bamut La fitip bagata ka di ka basniw kalano nanta. La fitip bagane ka day ka bamday ka bampan so bahayo balay kalano nanta. Kalay ka ni ka jingmot ka jongfi kalano ba pimday ban yat shu aga lenti ka ba long persya ya ka ktin ka jong blay ray im ha kata ka lenti am ka bautra upe ya fiu shams mo ba. Ba la fil akla ka bamot wala pop show ang ktin ka jong blay. Wala pop show. Wala yang ban lijliya bing ka pre ka ba fil da pre. Nini wali kersum yang suka keti ka bufila dat mi. Bufila mi la khoi tra la sai la pen khoi vida ka snam ga jo wat lai kenti bang keti. Jo ka pop tade ta ka abang ifia ka ne ka sngi ka matal la fila kala shisha. La fila kala ka bomot am ka jing im ka jo fi ka la kala. Abu tra wong kala kam dei ka jing mentoy ka jong no re fi kala am ka jing mentoy ka dei fi. Ha fi kala ka bomot ka hima ka jong blai ka wan ha fi. Tadain ta ka jingsuk ka jingkemen ka lawan na fi ka jingem Jisu ong wan man ai ka jingem of nyo krahaya ka kata ka jingem kata life in abundance em ka de kata baka namdan jingkerdo ai em ha ka jingem ka jong fi fin kemen fin suk long ka balong ja ba ja fi long ki breu em o jing le kin don bi kilaban ker tawier ka jingem jo fi henre ha fi don ye utrayam fi don ka jingsuk tadain ta ka man sim jong fi ka kemen tadain ta ba ka man sim jong fi em ka shudap bi daga jing suk bat daga jing kemen tading tang kwa ban ong fi ka ni ka sngi kwa ban duai na ka ban ta jong fi ka ni ka por re shwa bang an duai nga kwa fin ngap ini ka jing ruai ka bang ala de ruai la kham slam jing suk kum ka wa ngalama na utrai ta ngi ni ngap ini ka jing ruai bang sa duai na ka ban ta jong fi hadian jong ni ka jing ruai Jingsukkum kawa ngalaman hamen sim haju
fila yo jingker khulem bagane ke jingruai banga kwa ban duai na kamanta jong fi ka ne ka por ka bamanta try ne ka por nga ai ngo eme ko pa ai baga ta ka jing suk kum ka wa try kan tu ya ka jing em juni ki khon ki jam try ho nga ngai dom ta ka ski finom em shu ka jing em ka bapop finom em shu ka jing em ka ba shate sha khom ka jing em ka balong mara ho saitan ho boman re ka jing em ka la lai lu ji chan do man tan maru jisu ong to ka la ka bomot ba si sha ka ne ka tien ka per ka la ya fi ka ne ka ski Barhabala kala sisa ka hima ka jong blai ka lawan na phi nadum ta ka ski finom dai shu ki bre ki snow si finom dai shu ki breu ki ba snow thang le ne ki ba snow pang na ka men si finom jao she de ki umat thang ne ki umat snow si nadum man ta ka ski fin long ki breu ki ba command ki ba dap da ka jing suk ki ba dap da ka jing command how men si ma khot how bo dan men si ma khot ka dan ka jing lai lut how bo dan men si ma khot ka dan ka jing command hallelujah nga duai nga ker khu fi way baro ba ka jing em ka ba ne ka lakot ke jing em ko men la ka la dam no sundan ba men ta fi ka long ki breu ki ba hot how try ki breu shisha ki ba la how try ki breu ya ka ba fila pediang ya ka hima ka jong blai ba dum ta ka sngi fin em ko ki khon jong ka hima fin em ko ki khon jong us em is em u try ki try ba do men ta ka sngi ki baro ki jalong thama ka ji em ka jong fi ngada duai ngada ker khu fi way baro ha ka kerteng u Jesus Christ nong penem amen ba amen Pranang kerkhui fi ngin saya syap. Kublesi bon. Amen.